เป็นเป้าอีเนอีกองชาพังกินองมิขมัดจงีหากบายาเตปัดกระจิงลองจิงมันชัวke electionปัดon dala dep ke election ke ei ke jing kular jongki hakapor bagi don kam yaki rupai paปัดke eiปัดbagi nangมิขมัดกิเลon da kiri pai pa ki don kam yaki kenang ba pekjo thu kam sai terus ngap ya kan ke video hadu ke bakut tu ubar pet uban mi khman menta gajak ben riu ngin ailat kan ngim dai su ban ailat uju uju ubriu ti thep da ki persa da ki khon rui la jong ndai ngi pai ba bom don mama bom don balong MLA bom long MDC bangi bom don kita takam ngim yo kam dei gi nong mi khmat gi jongi gi bom biang gi long bakwan simet la jong kim tip yang ni kipat kiba belas ni kim tip hakas ni batebut kipan ya kabut nangi keren maki ngis mau ba da theum hakakrea rum lai chu sharut sidrop rum lai chu hakapor bangi don kampan na benta ki khon kikti wan shibet wan la shai habo appointment bandrung haying jongki kajing mut iu kata menta pat da kajaing kakti bakana ki khublei ben takabet yong haying syajangi kim jurung tama menta syaban tabut ki rung tong inde syong inde thu khana ki ong ngi kwa yo nong mi khman ba unda dei yu da parajaj benreu jongi ubat tip ya kalawai na ka benta ki khon ki ti jongi la shalais ni shadin ngim perkhat chu ya la jong ngi perkhat ya ka lawai jong ki khon ka badang wan shadin namar balikat bangi kinong mi khmat menta ningkong kiong ngin le lut menta ka ei ka develop hang ni hapo me khlia jongi kam don develop irm ngate ngasngau kum halajong hakini ki ba la don khat san snem kani ka ba ningkong ka bat ka kongres ngidang don jingmut kum ni kum tai ndai hakani ka babat ya ka kenti ka ba menta ngate ngasngau bam don jingmut bat ngim yo ya kata ka jing kiu ka jaj benriu ngi i ba kadang po shu ka jaj benriu jongi ngim kwa shu ba kani ka seng babat ya kani ka sorkar babat mentang ngim kwa shu bakan bat biang kaju ngi kwa ba dakawai pat ka sorkar ban bat ngin ailat ke ngin sapet san snem ka long kumno ka sorkar ka batmai bangin yo baun ban shimti ya kani ka lawai ka basyadin kani ka sansnem ngin pai ken kani ka sorkar batmai ka trikam hakanu ka dur ken ngim dei ban ailat shu ya uju sorkar ailat ye ki wei kum ba menta ba ki ong ba ka pension kim ai pension ailat ye ki khana samla ai la sada wei parti ngin pai ken ka long kumno ka to ka basinchar men shwa bat menta ka long kumno ningkong ngam so kwa mo kata badong bangan lei thep bot shu ngaperkhat pat ya kalawai jong ki khon shadin ngadang ong ba balai da ubriu shisngi un khanyap yangi da ublei trai kanrat na jrong khanyap jangi mereka don ka jingker siu chia hanga bat ngakwa ban pensya ya ki paj ba brokhoj ngimdai shu bangin bi ya katuka sanspa shipau hajar hadin sansnem banga kentu ya ki paj ba brokhoj kumbaya longlang mangi wei pi wei ngimdai hoi ki dewan ai pisa ngishim tamba ngidei banjir ya unong mi khman uban tip ya kajaj benriu bat ngidei ban ailan ya ka parti ka batmai bat ki banut ban ya tiet mi tiet suki bat ki wei pat ki parti tang katang ong ba ki paj ba shwa ba ki lik thabut kidei bandajit ya unong mi khmat ubanang bastat ubat tip ya kaan ya kumno ban penya ya karibat kajaj benriu